Sorkar Jilla Meghalaya kala Kyntu ki Saiñ ki bala khot pelong ya ka jingra lama yong resngi sajan bagi dei ban pentikna bakam don kanu ka jing thut ha kasuk kasan kakan hun ka sur ka bri Hynniewtrep kala penmi ka jing kerpat ki nong shong snong jong ka snong maulai ban ra ki lama yong ha ka jaka ban kentiu ka lama lai rong jong kari ha ka khat lai terik unai lar kum ka dak ka jing persha ka jing bamla jong ka Sorkar MDA ha po ka jing alam jong ka Saiñ National People's Party ban pen pau pat ba ka kai pot ha ka bi dei bat ka jing sha penyap jong unong yalam berim jong ka Saiñ HNLC upa cherish to feel thank you ha ka bi dei bat ka new simbit menteri rang ba ka jalau ba president tin song laong ba ya ka kai pot on sali ra ha ka sngi ka bening kong jong ka dorbar per jong ka ying dorbar thau an ka jila ka ban salong ka khandai terik unai lur ba la dap ru ban pentip ya ka ni ka phang sha ka te ka Saiñ ulak kerpat ru iki bakin long ki bayai sha bat ban on aila ru ka Sorkar ban bot thek pathik ki kendon trekam ha ka be dei ba ka jing pen bna pat ba ya ka ni ka kai pot any program, whatever they like. And that is I appeal and request to do any honor whatever you wanted to do, please, but please don't create law. That is my request to all of them, because we don't want to see again law in the state. Ka Saiñ Hynniewtrep Youth Council